Yaro itrai. Hallelujah. Hakane ka por ka bakenta. Nya pediang sengau bahai pi kelong kepa. Nya pediang i pi kelong kemi. Nya pediang sengau bahai pi ki kon samla kan pebat chen rang. Uwai puwai barok jong kane ka por. Hakane ka kenta ka jing duai step. Ngidap ka jing sengau ngok yo belai. Bat ngida ai ngok yo try. U i ye fi. U i ye nga. Ngidon bat ngi im haka jing isnai ka jo belai. Pilong ki khon jo belai. Ngilong ki khon ki jo try. Ngi ngim don chut de kwai pat ban ong yo try. Ngi don tang kane ka wai. Ban sengau ngok. Bat ban ai ngok yo try. Uba belai jo nga jong pi. U jisu ulong uba bah. Haka ne ka step. Nga ong ipi. Uman simba khoi yo try. Uwan pen ki ada onut jonga. Uwan kan tui ke men sim jonga. Kabangan duai na menta jong pi. Haka ne ka step. Kimat jing duai. Kabang men sim try ai. Ubu ada onut jonga. Kabangan duai ne ka por ka bakenta. Ya pi uwai puwai baro. Kumne uong umun sim utrai. Kidon na pedeng jong pi. Pi shem jing namanta ki kon persa ki jong pi. Pi siaw kuslai men sim. Namanta ki kon persa jong pi. Pi siaw jinjar men sim. Namanta ki kon persa ki jong pi. Pi jauh ki umat. Pi yam. Pi siaw kia men sim. Namanta ki kon persa ki jong pi. Pi shem jing namanta ki kon persa ki jong pi. Pi siaw kurmar jing mot. Pi siaw kia jing mot. Haga jing jong pi. Namanta ki kon persa ki jong pi. Haga ne ka por ka bakenta. Ko kilong kepa. Bat ko kilong kemi. Uwai puwai jong ka nega kenta bat ka nega por nga ong ipi. Lada pi pediang. Kabangan dua ipi. Haka no ka jaga ka bapidon. Bat hang nuang no fidon. To syong naga jaga ka bapidon. Bat to syim bentalang bat nga ka nega por. Haka nega jing duai. Kabangan yok ban duai pinang ne. Piru pin duai na dekat jaga ba pidon. Pin yo i. Baga ketiga jo belai. Kan wan ban ya rap ika GM jong pi. Pin yo i bo belai. Unwan ban pensyai bor pi. Ban keresan bor pi. Pin yo i bo belai. Wan lek ki kambak rau ki jo. Haga GM ke jong pi. Haga ne ka por ke bakanta. Pindon haga jing pensyai bor jong belai. Haga jing keresan bor jong belai. Haga jing rap ke jong try. Haga jing dorkat jong try. Pindon haga jaga ke fidon. Haga ne ka bor ke bakanta. Ya ka bangan yok bantuai. Ne ka benta ke jong pi. Ka baan. Bo mun sim try. Wan bu ada onut jonga. Wan pensyai ke men sim jonga. Wan ban pensingau thuk ya dah. Kat ke bapor banganang duai. Uong kum ne. Ko khon jonga. Kena ke jing em ke jong pi. Kalong ke bakor dor. Bat kena ke jing em ke jong pi. Wat syangya. Halaga jong ke jing syampang. Kena ke jing em jonga jong pi. Umun simu try ong. Wat syangya. Hakita ke jing syampang ke jong e. Wat syangya. Hakita ke jing start ke jong e. Kena ke jing em jong e. Ong mun simu try. Wat syangya. Haka spa. Wat syangya. Haka bor jong pi. Wat syangya. Haka jing la ke jong pi. Wat syangya. Haka jabing ke jong pi. Wat syangya. Haka jing start jong ke pertai. Wat syangya. Haka jing suk jong ke neka pertai. Ke jing em ke jong pi.
Wat syangya hanu. Tu syangya tang kene ke way. Bat tang hakane ke way. Ong umun sim utrai. Ong umun sim ublay. Kene ka GM ka jompi. Tu syangya hau utrai. Syangya hau belai. Syangya hau kenrat jompi. Hau pilai yok kata ka doknot ke basyangya hau utrai. Haba pilai yok ke mensim ke basyangya hau utrai. Ke GM jompi ya pilai yok ke jing syangya hau belai. Namar ngangas ngau tu. Namar nganga yo i la diro. Habangi syangya hau utrai. Isyangya ada kata ka bagi ngau skam. Isyangya ada kata ka ba kamdan syuk kata kalong kata kajing singau ardatien. Bat kata kajing syangya jungi kalong bah. Dah ke bah IT lot. Dah ke bah berat lot. Kata kajing syangya jungi. Kalong klam dah siap te. Shisha. Kajing syangya ke bah shisha ke jonga ke jongpi. Om dan syuk dah ke waipat kalahat nga ong ifi. Like nak tang hop try. Baru mulai. Ka Bible kumno ka ong ini. Ka ketin jom mulai kumno ka kerani. Tu ya ngap kendiat akan ka pohon. Jeremiah kat nyau ka lanong ka dekat ka ban nyau. Kiktin. Kini kide kiktin. Kijok belai. Kiba ai ka jingkerman. Kiba bu ka jingkerman ini. Bat ka pensisyaru ia kata ka jing syangya jungi hau tra. Habangi syangya hau belai. Kai ka jing yo jungi. Sngap ka Bible ka angkum ni. Suk utau breu. Uba syangya hau try. Bat uba ka jing syangya jungu. Long utrai uba belai Jesus Christ. Ketien jom belai ka ong ingi kum ni. Suk mapi. Suk mangi. Suk uway puway baro ubriw. Kabriw. Kibriw. Kibayo ka jing syanya. Hau belay. Kiba syam ye kata ka jing syanya hau try. Bat kiba syanya lot. Haka keti ka jong try. Kai pinyo pediang. Haka jing syanya jong piyo try. Bible ka ang pinyok pediang ke jing so. Pinyok pediang ke jing hon. Pinyok pediang ye ke jing kemen. Naba ka jing syangya jong pi. Om day hakano kano. Ka jing syangya jong pi kalong. Ka Bible ka ang how try. How belay. How piyok ka jing syangya how try. How piyok ka jing syangya how belay. Pinyok pediang ke jing so. Pinyok pediang ke jing kemen. Hallelujah. Yero itrai. Ko ki kong. Shua bangan duai menta jumpi. Ko ki long kapa. Shua bangan duai menta jumpi. Ko ki kon samla. Hagane kapor shua ka bangan duai menta jumpi. Yang dah nikintin ban pensiau nak pedeng jumpi. Kolong kami. Pensiau sih. Pi kuslai mensip. Pi jenjar mensip. Pi ketang mensip. Pensiau syam jing Pi kendo ga GM jumpi. Pensiau kurmar jing mon. Pensiau kia jing mon. Dan mentau kun persah jumpi. Dengan ong pi. Pi kimi lenti ke jing rap kan wan nai. Mano balak bani rap ye fi. Baiknya ong fi. Kini ke jing syam ga jigem jong pi. Ubalak bani rap ye fi. Tang ublai. Tang ublai ubalak bani rap ye fi. Tang ublai ubalak ban kersyan pi. Hawa pitiem tang ublay balak bani rap ifi. IT lot si ublay ka jing jopi. Bat syangya lot
Hau try. Hau pila IT dia kata kajing syangya. IT dia kau berat lo. Pin yo I lah de. Baga GM jom pikir dan naga keti jom try. Haga jing penyahat jom belai. Pin I ga jing harapkan tu. Kan wan naga kat jing isai ga jom try. Go kilong kapa. Snow sham jing aga GM jom pi. Kendu jing aga GM jom pi. Pi mat jing aga GM jom pi. Kat shikawa pi. Lek pi wan. Pi I bagi jing pi kendu aga GM jom pi. Na ong pi aga naga por ke bekenta. Ngan duai naga bentah jom pi. Ngan pendam ga jing duai naga bentah jom pi. Ngan bu ga jing duai naga bentah jom pi. Ga GM ga jong pi nga ong. Wat syangya. Haga jing start jong pi. Wat syangya. Haga jing syampang ga jong pi. Wat syangya. Haga bor ga jong pi. Wat syangya aga jabing ga jong pi. Wat syangya aga spa. Ga GM jengi. Kam syang hang no. Ga GM jengi. Ga don haga keti jong lai. Bat ga jing syangya ga jong pi. Ga jing syangya jengi tongi nang ban IT lot. Bat ya ka bangin syangya lot ga GM jengi. Hau try. Ubau belai jong nga jong pi. Jesus Christ. Kanai ka por. Bandam ki klik jong pi. Pek show try. Ulong bakrau. Ka beneng dia khat jong. Kanai ka khandau. Kanai ka jakai ke jahat jong. Pi dia jing pelong ki jong blai. Nyelong ki dia jing thau ba koridor jong blai. Nga khamit sikilom ba nang nawan ka jing arab. Pek yela dia. Pi pai saudong kana ke pertoi mano balak bani rap ika GM jong fi. Ke jing rap ke jong kawan no try. Ubau belai jong. Ubalak bani rap yang ubalak bani rap ipi. Tang try. Ubau belai jong jong pi. Commit show try. Lagi kawan ke jong fi. Dua na jika bo pi don. Pendam ialah dia nak jaga ke pidan. Penrit ialah dia khamat jong tua. Ya ma khamat jong lai. Ya tu iki jing go piman. Ya tu iki jing go fidan. Haga GM ke jong pi. Tu pentip show belai ke jing pan jong pi. Pentip show try. Ke jing kendo aga GM jong pi. Tip show belai. Kijing pan ke jong pi. Hallelujah. Tong ini bu jing duai mta jong pi. Bila benduai. Lang bat nga ke ke kenta. Tong ini duai. Try Jisu. Belai jong ngawan pendam ban penrit ilih. Hai kejat ke bakentang bat ke bakhoi ke jong me. Kena ke kenta metip ablai. Kini ke long kepa bat kini ke long kemi. Wai puwai baro jong kena ke por ke bakenta. Ablai ki snow sham jing aga GM jong ke. Try na mentagi kon persa ke jong ke. Ki snow jenjar. Ki snow kuslai men sem. Ki snow thang men sem. Snow kurmar jing mod. Ki snow kia jing mod. Ki snow kia men sem. Ki yam ki jauh ki umat jong ke. Naman tagi kon persa ki jong ke. Try men yarap eke kana ke kenta. Try men kershan eke ne ke por. Try men singaw snailam eke ne ke por ke bekenta. Try Jisu me tip eke ablay jonga. Baki dan kam ke jingrap. Baki dan kam ke jing kershan ke jing pensyait bor ke jong me. Haga GM ke jong ki try yarap eke. Try snailam eke.
Price ngaus ailam ablay ki ko pa be jonga hagane ka por ka bekanta ya kamen wan ban ya rab ban karshani ki ko blay jonga men kta ede ki kon persa ke jonke men kran ede ki kon persa ke jonke men kran ki ko try beken sham mi kata kalenti ke babha kalenti ke ban I ya me kalenti ko try ke ban shapting ya me kalenti ko pa be jonga ko pa ban ya ke bakat kum kamon ke jong me ya rab iki ko try isnaila miki ablay ngaus naila miki ko try kta ede ki men sim ke bakor ko try kta ablay be jonga ini ki men sim ki bakordor kta eki ko try kta eki ablay jonga bakin long ki baru ki ba shapting ya me bat ki ba ya me ko try jisu oh blay jonga ya rap lam ke de ka por ke bakan try way po way baro try na bangi tip ko try na ke bangi yo la de ko try ablay jonga ke jing sang ya ke ba shisha ke ba shisha ke ba shisha ke ba shisha ke ba kata ke jing sang ya jongi kalong ke ba shisha kalong tang hame try tang hame ablay ba ke jing sang ya jongi kalong ke ba shisha ka day bat kalong ro ka day hame ko try jisu ablay jonga ko jisu be jonga ngashangya hame try ngashangya hame ablay jisu be ngashangya hame try oh blay jonga ka jing shangya jongi hame try sok utau breu uba shangya out try uba ka jing shangya jong long try hallelujah hallelujah hagani ka sngi ka bakanta hame ngashangya hame nga IT long ka mon ka jome hagani ka khandau kumbaha beneng ka mon jome kan long ai barok try pediang ka jing duai kerteng jisu ni pan amen ya ro itrai yang ngai na pedeng jong pi duai lang batnya pi pendam lang ka jing duai menta jonga hagani ka por nga ong ifi ublay tip ifi ublay ker khu ifi ngin se kendo hawai pat ka por ondo mun simu tradang wan ra kimat jing duai dan neki kubor nganang wan shepi dan samban ai ya kita gi jing ai ke jong mun simu khoi ngin se kendo awai pat ka por nam ta ka boram jong le amen